Sulamipat Ula job ya kajing ya ukun lang rot paskha Kristan ya ro ai ngujing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa Kajing puli nagi kam jinggi apostol kalenong bakhat new kadikhat khat san arpu ar kalenong bakhat pra kadikhat kaba nengkong Kibriyo kibalalait on yo Paulus kilalait lang bat u shadu Athens benda giliyo jing patha na u na kabanjaw Silas bat u Timotheus bakin wan kloi kat bala sha u kilalait no kom jaw Paulus da kabayang hapadeng ka Areopagus ula ong gorang ba Athens ngayo I bapilong kibasong shin niam shibun namar haba ngaya sharom shaneng ban ngapet iki jaka mane blai jungpi ngalalap ru yak duan hakabala tho how blai yo bomla ban itu di yaw taw ba phi mani kom bomla ban itu yaw ta ken ngapen bana hapi blai bala thaw ka perthai bat ki bodon haka bolong utrai jong kabeneng bat ka khendeu shong hagi yang blai bala thaw du brio lemne la shakriya u deki kti brio la kempa u kerdo ai naba ma u hi u ai habaro gibril ya kajing em bat kamensiem bat ya ki bat na we brio la thaw ya ki jai benriu baro bikin shong habaro kasla perthai banda lamang iki ayom batikna bat ya kiput jong kijaka hakiba kin shong kide banwat yo blai da kajing kermen bakin tare shu bat kin syam yo dan ban jengai no nangi namar hau ngiem bat ngikhi bat ngilong kumbadon na kimelung jong phi kibaong namar ngilong shisha ki khun jong u kumta haba ngilong ki khun jong u blai ngem dai ban tharai bo blai ulong kum kaksiar ne karupa ne umau bala penuan dor da kajing tebet bat kajing mudur ubriu ya kajok jong kajing bomteb ublai syam da parwa handrai menta u komi kibriu baro keleng sodong ban kala ke bomot namar ulada bu kasngi ha ka ba un sabisyar ya kaperthai da ka hok da ubriu balajit badia kane ula aga sabot ha kibriu baro da ka bapen mi ipa dia u na kajing yam aba kilo esngau syapang kajing mi ipa jigi bayap ladon gibalar ki ban handrai ki ipat kilaong ngen sesngam yang ya phi syapang kani bat kom jaw Paulus lami no na pedeng jengki Henry ladon gibril kiblaya so bat u bat kilangej ha pedeng kini ladon Dionysius udkhot ka Areopagus bat ki kawei kabril kabakerteng ka Damaris bat sakiwei kiwede hadin kaniu lami na Athens bat ulaled sa Corinth kaktian jang utrai kasam ka basispa sa bupra kabneng mat kaparthai kitab da kaburom jumi tu yaro utrai ni kibneng tu yaro u hakijaka bahajrong tu yaro u ko ngel jong ubaro tu yaro u ko pa jong ubaro kabneng bat kaparthai kitab da kaburom jumi kisim kaparthai bat kipai benriu baro kiba krawatri bat kinong sansyar kaparthai ki samla shanrang bat samla kanthai kumju ki temen bat ki khana baro kabeneng bat kaparthai kidap da kaburom jongmi tu kiniro ika kerteng utrai namar tang ya ka kerteng jung u la kantiu nam kaburom jung u kapalat ya kabeneng bat ka khendo kabeneng bat kaparthai kidap da kaburom jongmi upan krawi kabor ki pa jong u ulong ka jingero jong ki rungye jong u baro ka jingero jong ki khon u Israel jong ki pa ye ki ba u ya jan ka beneng bat ka parthai kitab da kaburom jong mi ka jing pulena gospel ba khot kat ko mu Yohanes
kalenong ka bakhat riu ka dekhot ka bakhat ar hadu bakhat san Jisu la ong halagi sunran ngadang don shibon ki baniat ho I happy Henry Pimla Matsu Tho Yaki Manta Endowment Sim Kajing Shisha on one Un Selame Pi Sha Kajing Shisha Baro Naba Enam Kren Naladihi Henry Kat Yakabau Yos Ngeu on Kren But on Yatho Api Yaki Kiban Sawan Un Pendan Burom Yanga Naba on Shim Naka Jonga But on Yatho Yaka Happy Baro Kat Kabau Kupau Don Kalong Kajonga Nakani kadau ngalaong ba unchim nakajonga but un itho yaka happy ka gospel jong utrai